Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kuble phi baro kini gilong ki khubor bam takasni. Ngat ki shipai ke Israel Defense Force hakriam jung ki lehnoh Hamas ki shipai jung ka Israel ki ngat haga jungriam jung ki lehnoh Hamas layo jungtip ki lehnoh Hamas ki lapendon kam da ki drone banyo ya ka jingmut ki shipai Israel ki badan hajan bar kham shipang komban rungut ki shipai Israel ki rung shakawe ka compound banet ban penyap ki lehnoh Hamas. Noi ki shipai jong ki Israel kemtip shapang ka jingriam jong ki Hamas bar ki bod ya ka lentiriam bala plan bha da ki Hamas. Ki shipai ka Israel klalit ru hakawe ka tunnel ka bala plan da ki lehnoh bar hapo ka tunnel la ab da ki lehnoh ki bala pen kre ya la di ban thambori ki shipai Israel. Ki lehnoh Hamas mars nyo i ki shipai jong ki Israel klas dang ban ther kuli yaki bar ki shipai jong ki Israel ru ki la pen phai kuli yaki. Henry ki shipai jong ki Israel kimla ban yakun persha yaki namar bakim ngat hakariam jong ki lehnoh Hamas bar ki Hamas ki la yo ban penyam no yaki.